Kumno ban kren phareng, peit ïa kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi. Lada phi ïoh jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe ïa kane ka channel. Wat nym klet ruh ban peit step by step. Why are you shouting? Why are you shouting? Balei phi ïa halla? I don't like the way you are. I don't like the way you are. Ngam itynnad ïa ka rukom long jong phi. If you like me or not, just tell me. If you like me or not, just tell me. Lada phi itynnad lane phim itynnad ïa nga, sa ïathuh ïa nga. I respect those who respects me. I respect those who respect me. Nga burom ïa kito kiba burom ïa nga. Did you see me? Did you see me? Phi ïohi ïa nga? No, I didn't see you. No, I didn't see you. Em, nga khlem ïohi ïa phi. You have to do this. You have to do this. Phi hap ban leh ïa kane. It seems you are busy. It seems you are busy. Imat phi dang bun kam. It seems you don't want to talk to me. It seems you don't want to talk to me. Imat phim kwah ban kren ïa nga. It seems you don't love me. It seems you don't love me. Imat phim ïeit ïa nga. It seems you don't trust me. It seems you don't trust me. Imat phim shaniah ïatrei ïa nga. It's okay if you forget me. It's okay if you forget me. Kam pher lada phi klet ïa nga. Think twice before you speak. Think twice before you speak. Pyrkhat arsien shuwa ba phin kren. Because you do not know how your action and words hurt that person. Because you do not know how your actions and words hurt that person. Namar phim tip katno ka jingïaleh jong phi bad ki kyntien ka pynmong ïa ki briew. Your words hurt me. Your words hurt me. Ki kyntien jong phi ki pynmong ïa nga. I didn't expect this from you. I didn't expect this from you. Nga khlem khmih lynti ïa kine na phi. I don't care what people say about me. I don't care what people say about me. Ngam bna ïa kaei kaba ki briew ki ong shaphang jong nga. I'm not like before. I'm not like before. Ngam long kum mynshuwa. I don't think so. I don't think so. Ngam tharai ba kan long kumta. When you know the truth, but you have to pretend like you don't. When you know the truth, but you have to pretend like you don't. Haba phi tip ïa ka jingshisha, hynrei phi hap ban leh mynleh kum bym tip. I pretend I do not see it. I pretend I do not see it. Nga leh mynleh kum bym ïohi. I pretend to be happy. I pretend to be happy. Nga leh mynleh kumba kmen. From now on, I want to be free. From now on, I want to be free. Naduh mynta ka sngi, nga kwah ban long laitluid. I'm willing to do anything for you. I'm willing to do anything for you. Nga kloi ban leh kano kano na ka bynta jong phi.